wadla hakerta ka balayau bat haka jingle kai ka khriat bha ha kamadan hanrei dang satar bha une urang yele kai te parlok na priang yapi syakana ke channel bat lada pide ibdang thamai snow bha ban subscribe khnang ba phin yo ya ki video ki ba man kasni te haka jingle kai kon ka kaf champion cup hapdeng ka Inter Miami Persia ya ke Sporting Khasi ha ka first league ka Inter Miami kala job iya kane ka jingle kai da wele not goal but iya ka te ka goal la thep da Lionel Messi ha ka minute ka basan phun riu but kane ka goal kala pelang ya ke Inter Miami ban job iya kane ka jingle kai but nakaliang jong Lionel Messi ula don prospa san phuwe goal but laispa nyup khandai ki assist Lionel Messi udai urang yele kai ubabun assist tam haka history jong ka football but haka Premier League ka Liverpool kalong ka tim ka satar bha haka ba kala syong haka to one jong ka table but kalayo bantam da bun point yaki we pat ki tim but haka jingle kai jong ka Persia ya ka Aston Villa kane ka jingle kai kalakut haka jingi kai da ar la ar kul khuble shibon